Ka Sarkar Jela hakakat praterik mentau benai jeliau kalarai bahkan Om Don Syuk ka jingkang dam bapura. Namar bala ailat kato kaniki kam ban plebiang. Neri kala pat ak jing start janggi Deputy Commissioner janggi distrik ban penjari ki containment measure ni ki jing perking hakal lang ki distrik. Hadian ka arpui terik jong mentau benai. Menteri Ketenat Kakot Kakia ke Jela ba AL Hek habai keren bagi nong patai kubor hadian balawai ke jingelang jang review meeting. Ulong ba Sarkar kalarai ban bet ke jing start jang Deputy Commissioner naga benta ban penjari ki containment measure ne ya ke jing perking. Ulong ba Kam Don Syuk ke jing khangdam ke Bapura namar balasya ban play ki yo ki hat ban kamai kaji nrela ai bor pat hagi Deputy Commissioner bagan shim ki rai ban penteri kam ki jing perking hadian ke arpu terik menta ubenai. Nalor kania ulong ba ulalum ki jing alang ba kinong penyat jang ki hospital ki Riau Shimet bat larai bantau ya ka consultative committee ke menkliat do DHSMI u Dr. Amanwar bat lai porstayo ya ka committee bakan IT ka kaipot ha ka bedai ba jing ka bamat da kinong pang halor ka jing shim rem ya ka bai sumar ya ki bayo ka jing pang COVID-19 bat kumjuru ki jing ba kendo da ki hospital ha ka ban ai jing syakri ya ki pat ba ha ka bedai ba jing ai tika uba AL Hek ulong bahaki kendiat singi ki balalet kiladon tang lain ne saw hajar ngot ki balet shim ketika hendrai menta bon bahagi pat ba kelami syakamat pan shim ketika bat ha ka singi kalapoi syaka kan reu hajar ngot gumagalong mentahi gamda gamdai syuk ka total lockdown nomor balasya kali ke movement of vehicle lasya ban pli ki dukan lasya ban niat ki brio di gamdai syuk ka total lockdown hendrai ke restriction and containment ya kata la pat ha jing start jongki DC jong ke district welfare begin pet ya ke banlek ya ke badan kam ya ke ni ke containment and restriction baru kadang continue hidup mentah kadang ya hidup mentah tangba ya kadang ke decision ke bagian sim data kila ban ong ba they will allow the permission for the public vehicle or commercial vehicle whatever decision will take will leave it to the wisdom of the deputy commissioners. Tiga bayi dia mende ngilakot ya ke meeting jong kini ki private hospital baro ki bapanya ki private hospital menyekan halor ke jingya ki bagi paiba gendu ya ke jing kiu pelat ka dor ladi ke jing kiu pelat ka bill ya ki patient ki ba yo covid ki batia hagi private hospital ya ni nak liang ke sarkar menegasngi ya ha ke jing penya ke jongahi na sim ke rai bagin ke constitute ya consultative committee bagin sa issue ya notification bandon lang ki member napo ki private hospital badang government menje perkhat halor jong ani kam ya bon ki jing agba ki ngila yo so ya ki jing ong jong ki pai ba ki bon kamtam le ye ki to ki ba kham duna ka jing yo ki ba thia ha ki private hospital te dai ka daw ka sarkar kla sim khia halor ki ni ki jing nak daw ka sakhot ya ki ni ka meeting bat ki private run hospital kena bagin ya sngotu kumno bangila ban ai ka jing rap ka bakham ba tadi nak daw bangim simla ban poi se ka bakut ikjikan mene nilai thung no daga wei ka consultative committee hapdeng jong ke private hospital baga government banyak perkhat namda ka jing bha ka jing bit jing biang jong jurun kam jong pai ba